Parlok barongi ima kini kisngi ki bamanta. Kisngi ki bangi kendu shibun ki jinge la hala ka jong ka jinge. Kabangi ma banjar ban nyau ba ban thau yagi. Kini ki wan ban lan shop ki jing em jonga jong pi jong no re jong. Bat haba wan kum kini ki cha jinge. Kun sin ka panlong ingi ban phai din no. Ban ngo ha ki jing hi kai ki ba thala jong ka berthai. Handrai hakum kini kisngi ki bamanta ni ton kam ban da ban chong no re me la ka jong ka jing em. Hango kan nongrem jong ka jing em jong ka jong pi katam. Ban mentangin pensiong nongrem mila ka jong ka jing em. Bakata kan nongrem ka bangin pensiong kalam. Ba udai ubelai jonga ubelai jong pi ubalong kan nongrem ka jing em ka jong ka jong. Hakan ka puar nga kwaro ban kan mau na ka jing huai ka bawang ha u mau siang bantai.